Kestiban kong jong Petros kalanong kapalay kadukot ko arpo kong kumne Noah lemat ki kun jong prangut ki layo lai im daga kabaga jing pensisya jangka kot arpo kata ke jing penbaptis ke penim yengi mentaro ke bebo no ye ke jing tengit ke do handrai ke jing wat ke jing tip lem babha shoble da ke jing pemi pat yo Jesus Christ wong Noah lembat ki khon jo yo lai im daga ka bolong ke jing pensisya jong ke jing penbaptis ke bamenta ke jing pebaptis ke penim yengi mentaro habangi kren pulai ni thot sng kumba kini thot ka ke jing pebaptis ka ajing penim handai le da pipule jai ni thot pulai bha ki phinlap bo Petros ubatai hapo brakeru ka ba saj ya ka jing tengit jong ka do so ka ta ka jing pebaptis ka penim yengi baru batai hapo brakeru kata ka jing pebaptis ka penim ka basaj ya ka jing tengit ka do Henry ka jing jubab ya ka jing yitip lem babha shublai kata ka dai ka jing batai jong hapo braket balai u hapan batai kumne hapo braket namar udang dep ka jing baptis ka penim masa kumta jing baptis ka penim ki brugin perkat tharai ka jing hana ka jing baptis ka dai ka penim te banom snguthu bakla yo ki brugin perkat kumta Petros batai po perkeru pe kumne ka ba penkhoi ya ka jing tengit ka do ka shude ka jubab Bible praying the answer of a good conscience toward God ka jubab ya ka jing tip lem babha shublai ka Petros dep ka jing baptis ka penim yengi uklem ka jing baptis ka penim yengi ka ba sai gi pop jungi uklem ka ba penpoi benengi ka ba penrung benengi lene ka ba penrung yengi shikhima jongki beneng ubatai po berkeru ka ta ka jing baptis ka penim kamut baga sai gi pop jungi kamut baga sai ya ka jing tengit ka do jungi ka dei ka jing jubab ya ka jing tip lem babha shublai kai ka jing tip lem babha shublai ubata he ka lan ga bot tangan pendep da ka jing pen mi pat yo Chris Jesu kai ka jing tip lem babha ka jing tip lem babha ka dei ka jing bo Chris ula yap parula mi pat nagi bayap ka jing tip lem babha jong Kristan kire bo Chris ula mi pat nagi bayap so ban baptis kam da mut ban yo jing penim ka shude ka jing tip lem babha ka de ka jubab jong ka jing tip lem babha bangalangai u Chris ula yap parula mi pat kam mut baga a jing penim Petros batai dalade hapo braket teman ta cuba menta pi pi kam dei pi bro kumta jing pen baptis ka jing pen imi la da kalong kumta kan kri jepi pembaptis kumno daga ba pengam ni daga ba senrei na ubo pengam udong daga ba pengam namar ka Bible haga Bible ki pembaptis daga ba pengam hapo kajing kalong menta yo uto pat ubasan rei pi kajing baptis ke Bible kadai da ka pengam po so menta ba pengam kam kemen yero yang sebas bro mau pi kumta uto paru bom pengam ule se undom kendiat ngam bang ya sya liang no ba pengam no bom pengam ngale ayeng pedeng wala da pim pengam la da pim senrit makana ke jing penim kam syong hagata ni yo in ka Bible dan chi dan ki ba pon git khot na Bible ka ba kren chpang kumno ubri yo jing penim ka khlimat ka bongai hap banangam po ban yo jing penim
Kelimat ke bongej uyok je penim. Udon jing bom jukut. Om nomor ba hadin bola ngam je po nani hadin bala pan baptis yu. Ngai I da de jing ka jeng Bible bat ngalapan I piro badon shibon ki briu ki ba pembap ki ba klem baptis ki uyok je penim. Nga kham yeng nang ta. So menta kajing ya keren kedai hapedeng upa pengam baru bom pengam ngalai. Shosho lada pi pej lada pi ong lada hapan pembaptis ban yo jim penim ni u Petrus dang u batai geni khot bar huai namar ka de khot bar pho ka batai spang ka jingja hau ha ka por jong Noah ha ka por jong jing shlai por Noah bat ha ka to ka por u Noah u shong hapo ying ling u klem jhe u klem ngam chapo ho u klem ngam chapo u klem jhe mentapat u papengam undom nga kumta gain kalong u klem jhe Noah lembat kito ki bedon lembaru Petrus ong gato galong gadur kejing pensisa jong kejing baptis ke bapan imingi. So lada pi ong don kaman baptis namar u Noah ru yo jing lai u yo lai im daga baptis. Phim dai ban ngam pide ban shong thao ying ling le chawa chong jai. Chosho ha ka por jong Noah kam don ga kerteng ha kerteng kpa khon mesim bakhoi. U klem shong ha ying ling banong ha kerteng kpa u khon ba mesim bakhoi. Tip bopli Noah ya kita formula tip ban ong gerteng Jisu tip ban ong gerteng try pile de pi ong don kam ban baptis namar ga khot arwe ka ong don kam baptis ban yo je ban impe ka ong ke jing baptis ka ban iming do menta don kam man le ku le Noah namar ga khot arwe ka mi namar ga khot ka arpho khot arpho ka kren pang ka jing la imu Noah de ga shong ha ying ling klem ngam po klem kpa klem kerteng kpa khum se mkhoi dah so ngam dei ubayeng na gane ke community ngam dei ubayeng na gane ke community ngam dei ubayeng na gane ke circle ngam dei ubayeng na gane ke circle ngade ubri ubayeng hapedeng upen I pi ke Bible kum bakalong pai kalong kumta. So gani kijing baptis jong u Petros ka bokren ha kisti jong Ukren sha ya pop raker ong kam dei kijing sat yi pop kam dei ke sat kijing sat ka do jong kijing tingit jong ka do kam dei kijing pen im ka bangin yo lek beneng kam dei kijing pen im ka bangi pediang yo msi makhoi ka dei ka jubab ya kijing tib lem babha jong ka jing e chapang ka jimi pat u Chris ne ke bayau so kata ka sa happy mata nga long honest but pi ngam tip show na lor kata mo ayu kane ka jing tip lam pha jong ka jing tip lam pha so blai ka bang tip ka de ka we kane ba don ka to ka lain ka Petros bata haru mo ka jing mi pat Chris ne ke bayau na lor kane ngam tip show ban batai gni khot namar ngayo I haka Bible borok away ba ban yo je penim kam na mud e ba ngan hapan pas ji gitu formula borok khoj ban da ong yikini ban da ong yikitai ban le kum ni ban le kum tai so ka jing baptis ka bapen im ka kran chipang ka jubao jong jing tip lam ba chipang ka chimi par Chris ne bayap kamut pana jing pen im kamut ka pasaj ka pop Dew Jisu pasai ke pop mdei ko bakan jado mdei Dew Jisu baba ke pop jungi dei ke snam ju ka weng ke pop jungi kam dei ko ke bakan jado mdei ngam ong bang ngim dei ban pen baptis nor Petrus udang ong dang kren mentate jing baptis ke jong ke jing
yetip lem bha shuble so la da phi baptist ngam ong bangin om dei ban baptist ngala ong phi nga padiang jing baptist ngala ya la ba jing baptist ka balang jing baptist ba ka balang jo phi baptist ngam ong bangin ngini sange ka shu batai git khot bible kum ba kilong